ba dong police dang nang police pa ka jing Shaniah outrai but uminsin jong play kum ki nga ban kran ni khubar ka ying ka jong pi amen akin ka jong play ka on ka stam ka play sta ut khot bo fra ka automat bo to khmi bo try ulong bo bha sup utau breu uba Shaniah hau tangin onglang automat bat to khmi bo try ulong bo bha sup utau breu uba Shaniah hau kwa bodi amat ye ka jing pung khia ka jong play la pi kwa ba ying ka stem ka jong pi amat ye ka jing bha ka jong play pi amat ye ka jing kar khu ka jong play ni ba David ule ye ka na we uang ba Shaniah how try amen oh Shaniah how try la don ka ba aga ying ka jong pi du jing kar men aga ying ka jong pi kum ki ba kai ngam tip ka e bikin du aga jing em ka jong pi po ye ka jaga ka ba du jing kar men ko ba David pendu David hang ne ong ka khat ka ba stan ong kila khmi ho dela pun saya ki bat ki khbat jong ki on penlengo lano ru piu David wong bale wi mai amat ya ka jing bha ka jong try bale wi amat ya ka jing pengkhia ka jong try ka jing plai jong try namar ngala khmi so try amen abong khmi ni smotho bong khmi nim Shaniah isu eno ro ni khmi ba ka jingera ba ka Shaniah kalong tong no play amen ngapua ba ka long ying long stem jonga ka jongpi ba ka jingim jonga jongpi ba iwe pue ni nong khmi chano ni nong Shaniah hano ba ka jing Shaniah jonga jongpi kalong pura how play amen ka ying ka bas khem ma tu fi sup amale sup ta bo Shaniah how try la na bi kwa ba ka ying ka stem jonga jongpi kalong ka bas sup bi kwa ba ka jingim jonga jongpi kalong ka bas sup Shaniah how try amen Shaniah how try nama utrai ka Bible ko na ka sam ba chispa arbusan ka khot ka ban kong kong kita ki ba Shaniah how try kilong kum ulum seyan bomla pengki uyai ne bom jukut tongin onglang kita ki ba Shaniah how try kilong kum ulum seyan bomla pengki uyai ne bom jukut ngarang ye filon ka ying jong pi kwa ka ying ka lo ka ying ka scam Pikwa ba jing em ko chong fi kan long ka job Pikwa ban yai ne ban poi sebom jukut Shaniah how try ulang umos yang ubas kem bom la pen ki pi umos yang ron eryong ka unong ki amen unere ju umos yang umla pen ki umos yang la da wan ka eryong la da wan uslap bajuro onong la pen ki umos yang nama us kem ngai tu fi try jungi ulang umos yang bas kem amen try ulang bas kem ubulong bala ban Shaniah mangabat mapi ngitan kam ban Shaniah how try compare la ka eryong kawan ka ying ka jongfi compare la ka jingpang kawan ka ying ka jongfi compare la ka jing kawan ka ying ka jongfi ngare thu efi kumbai thu mle ngalamat sibon ki jinge ngalai kendo sibon ki jinge ki eryong ki wan ki be ki kawat ya ka ying ka stem ka jong ngai thu ki jingpang ngalamat aga ying ka stem ka junga ngakba yo khun ngale ula matla ki khbat ula shitong ki khbat ngai thu efi bun ki breu yong ongdam ki kita chu Baulaman pet igari khbat ke jongo henre ngai thu epi ngakam skap igi jimbu do jikarben ke jibreu ngakam skap re tam ka we try ka Shaniah ame baka jimpang khia ka jome kan lam yo khun jonga amen adon ki breu ke jomle ka le ki parlok ki jonga nong po ki le kan duan no khun jonga ka tok ka ne bla la ya ki khbat ke jo ngal guspa ngal perkhat hakda ka por kumnong la suban pule ka bale school nama ka school hak ban pek sipor ngai du bikin ja ka jing pang ka khbat ke jong hare ka Shaniah how try ngai thu fi nga duai how try ban ngai thu fi ba ka jing pang hari ki khbat ano ka ek ba plubet ki khbat ke jong bat khat ba ka duai ka ba ki breu ke jong play ka duai ba ka khbat ka jong kisdang ban red naga jingan las dang bani e kerja batang katuk ka de brai ka long tang ar brai ngai ya ka kamba ka jong le amen ugle jogi ude ugle bakrao ugle jogi ude bala ban penkia ba kham Shaniah su tlan ngilale keleng mai thupi ngilai ki sumar keleng ilok popli la thang yong la kusla la por khan jo khur namangi dan ne we khur ngai thupi khalais nang korta dong khur jogi mata ngai thu pinga aingo ka kamba ka jomble ngai mat ya ka kamba ka jomble de ma Shaniah agi doktor de ma Shaniah ta ha gidan kambale hospital idan kambale gi sumar blay la bu ki hanrai ka ban ningko ka jing Shaniah ngabu ya ka jing Shaniah outrai amen ngapua ba ma pi iwei ba we ka ying ka stem
Lalu kuat beri iga jingkar ku ke jongle. Lalu kuat beri iga kamba ke jongle. What let Shaniah hanglo. Shaniah how play. Amen. Nama udah bid wong. Stop kita ke Shaniah how try. Lalu kuat iga jing bha iga jing stop. Iga jingkar ku ni. Shaniah how play. Kami show Jesus. Shaniah how play. Hane kami kemod ki afkerman. Udah bid afkerman bid dik dik. Usu afkerman Shaniah tang how play. Nah, kalau Bible hang nego orang ba, kiba kami, kiba afkerman, kiba Shaniah how try. Ublay orang umno, ane peleran bu kau kain. Amen. Lari Shaniah how try, yang nasem jom pika Shaniah pura try. Utray peleran bu kau kain, yang yang nasem kejong fi. Lari fikerman, bat Shaniah how try. Compare lagi jingpang kawan. Compare lagi jing kawan, compare lagi jing yelek kawan. Shaniah how try. Itu fikir dengan awak beri berkaitan ke Sarah ke Bible mah. Sarah ke beri ke ngajung Abraham. Kali ke Sarah itu ifi. Hadu ke kerta ke kendai post nam angka Bible. Hadu kendai post nam kerta. Baka kamba ke jong play ke dia. Haga ying ke jong ka. Kendai post ligis nam. Ngai itu ifi baka ke Sarah bu Abraham ke ying ke jong ki. Ikwa banyo kon. Pinamar undon kon. Asungu yublay yalwe kon ka jing kben ka bakraw. Hallelujah. Kaptam du kon ngaturan padok ka jing du jingkerman. Kisong ngapne ka jing du jingkerman namar undon kon. Kendai digi pau tligi snap ka jiye lenti. Kia song kurim. Henry kam simla don kon setia ka Sarah angka Bible. Henry ka ega berjaga kamba ka jingim ka jongka. Henry ka Sarah ka Bible ka itu. Baka ka Sarah ka afkerman baka Shaniah how try. Amen. Kibrewa ka porna itu file se gawan am kumani gisni. Ya ka Sarah ka ang pa pamyo kun chu. Sarah pamantai chu. Mentalele ngai itu ipik kana sne mumti basa phone sen pun myo kun chu yo. Lese pa kendai phone sem pamyo kun chu Sarah. Pamantai syo kajing em kajong fa. Kadon kajing perdan lese kadon kajing. Lese kani kis kilo long oh kajing kiwei kibreu mo. Oh long syo. Kadon kajing do jikan ban pamyo kon syo. Henry kayu hande. Ba kane kasara. Kane kasara bagai ying jong kabaro. Ka klam kermen, ka klam Shaniah hangno. Henry ka up kermen bai ka por ka jong play. Amen. Ka up thik ka por ka jong play. Ka Shaniah bai thik tang play. Bat ka jing Shaniah jong ka. Bat ka jing kermen ka jong ka. Hak hendai post nam ublay ai khun ne ka. Amen. Ublay jogi ulong blay bakraw. Ublay wala bale ki kamba. Amen. Shibun ki kamba ublay wala ki ka Bible amla syo ban nyaw ki kamba jong play ki jingpang ki bajat ki jai ki bagi popos nem ki jingpang ki jing begendo ki bro har ki pori bau jisu le ki kamba. Amen. Jisu le ki kamba ka ek bam la ko try oi tu filo bidon ka jing so zero o try ulah lam pengkela ka jing kan. Amen. La ka ying ka jong pipi mat jing mat jing so se o try ulah lam pengkela jing kerku. Amen. Lada shisha ni Shaniah how try. Lada ni kermen shisha how try. Lada ni shakri shisha how try. Dapat donor pagamen semi alut show play. Ngai tu ifi shu up be ka por ka jong play. Amen. Kom baka salah ka up ka por ka jong play. Leste don ki bangai don ki samla don ki long kemi long kupa. Hagan ka balang kin bagai kibalan kan ne ka jaka. Kadang ka jingju jingkermen ka jing yang ka jong play. Kibre ki bentuk jingkermen ka jing yang jong play. Leste pi dok kibre ki bentuk jingkermen ifi. Leste pi don jingpang ka belas selen ka mla sumar su ki doktor. Ki bentuk jingkermen ya pi. Pi don apne ka jingdu jingkermen. Leste pi kakam ka jam ni sni kren. Pun segi bro na kisni itu ifi. Kidu men simple atai isam la samtam. Dale ngai tu ifi. Namar kita nak pergi jingkermen makim yok kam yok jam. Kim don kakam ka jam ka wabiang. Kim yok bon sin ki oh ki plusin ba please ni la tu la overage ki ba. Snei baran de kren. Mem yo syo me. Mem tai syo ki ever khat. Ji email akut karta. Bon ki jing penduk jingkermen ka kam ka jam. Haka yok ka kot haka kamai gaji. Pun ke jing penduk jingkermen. Lada wan kum kita ke jingdu jingkermen. Lek melek Sarah.
up kerban bat Shaniah how try. Amen. Up ika por ka jong play. Ha ka por ka jong try. Pin ika blessing ka best. Amen. Ngai tu if you want to business ka bam day ka ba ayo try kim ne ngai tu if. Ada ka ba ayo try ka ba best ngai tu if kan jai ne ni sigi bon good. Amen. Ka ba ayo try ka ba day yang ba best. Lai barit ba crown ngai tu if. Ka ba ayo try ba pi Shaniah ayo try ka ayo try ka day ka ba best. Amen. Ku try wa ayo try the best. Amen. Ayo mo malau ayo ka ba biang. But kau pura haga jing macam macam. Demonstration what do jingkren. Henry Shaniah how try. Mesti kau pulih kau tu mesti buat haga Bible sepangga sara. Kau omma hatu don kau melak bau try. Hatu don kau melak bau try. Oh fikir bangai what do jingkren. Kau Bible lah gospel Matius nak kat kena kau. Baru kiai kilong kau melak how try. Amen. Tuhan orang baru. Kilong kibala how try. Kilong kibala how try. Pimi nak dengan GSM video menstim. Lalu video nak dengan jingdu jingkerban video menstim pimi nak dengan GSM. Baru kilong kibala how try. Amen. Lalu kamu lak show bagi beliau. Kalau kamu lak how try. Naya tu yang fikir beliau kamu lak show ke jingim ke jangan itu fikir. Ngapa yang jaga kamu Lalu tu jingkerban Henry. Pat kibreu ngam la syo dalele hare pat ublai upenla yang amen ngalong ko dia ka yang ngam ka jaka de ka jing penla ka jong ublai amen de ka jing kerku ka jong ublai de ka jing aye ka jong utrai amen kadang kam yang api tang bangin Shaniah bat ni sakri bha ya ublai ka bible ko ong chisu how Jeremiah nang bakhatnya berkhat kebannya ong ne suk utau breu ba Shaniah how try bat uba ka jing Shaniah long try tongin ong lang bangin kam skam jing Shaniah try suk utau breu uba Shaniah how try suk utau breu uba Shaniah how try bat uba ka jing Shaniah long try amen ka jing Shaniah jong fi kam de hang long noro ka jing Shaniah ka jong fi ka de how try Fikwa baga jing stok kanwan, ying ka stok. Fikwa ban yo jing kerku, pin yo mat ike bapa, pin yo mat ike jing pengkia ka jong pi. What li Shaniah hang no, Shaniah how try. Amen. What li Shaniah how bro. The Bible ko ang pura long latim yo Shaniah how bro. Amen. Ka jing Shaniah ka pura he ngai fi Shaniah how try. Ba bun ki ba Shaniah how bro ngai fi ba. Yalam baklan. Long latim ba Shaniah what Shaniah yano namar ngapa nak pergi mui ke donat ke jong baru? Ngapa mui ke donat jono, pergi mui ke donat ke jong baru. Lester orang orang pergi I love you ro, tahu ni Shaniah Klumar. Amen. Nama pergi tip je pada nama ini pergi, orang ini pergi nasib lagi pergi nama tip lah. Ia kan donat berkelebih. Amen. Ia usat kelai usin. Ia kau nak bilang oh I bahagia apa? Oh kumba iya dapat Shaniah pura pergi. Shaniah pula dong ni. Nama apa? Ia kisah kampun. Ini siapa? Kumpau jing Tabang tip ikat donat ke basipo. Amen. Ada pura ke jing Shaniah ke bangi tip kena. Ulang uju menin mentabat sikibam cukur. Ubam ju kelah. Utau dia try bau blay jangi. Amen. Wan li Shaniah Klumar Henry Shaniah how blay.